siap no dong men se mo khoi ke jong trai ngen om snow du jingkermen hering in long ke jingkermen ke jong utrai ngen ap hai bat nga na ka sithi isi Petras kala nong ka basam ka jing ka bathamai ka long na ka banta jong ka jing ka jong ka jong phi ke badan how Christ Jesus na mar kata haba Christ ula sya sitam hakado tema phiro to phin king atian jala dia da ka ju ka jingmot ka ba jar ubaya sya sitam hakado ula waino nakapop yero yutrai ula sya sitam ula waino nakapop ko mga pen ken mau na do menen kasi basau hangki po ka Bible study bat kumjo menen sandero balapan ken mau hapnen jengi ya ka siti sikinong ram jeng lenang ropra ba ki pop kitan ha ka jingem jongore ba ha ba ni long kita kin nampot ni long kita ke bala yapno ba ba ni ka jingyap ka dan hadi artali ke bentang ka jingyap jong ka do ba ka jingyap ka jong ka mense ba ka bi dan ni ke ar bentang ni kham jet ba kham shifting ya ka jingyap jong ka do ba ya ka jingyap jong ka mense ko para bi ke jong ha utrai ni de ban ken ma main kham shifting ya ka da jingyap ka ba ha ka mense ka ba utrai udan ka bhor ya ka ban prat se ka da do jong ting ka bam chile para ba ngai ye ga jingyap jong ka do ka le shakal liu jingtap ya ka ban kalapat ka kum ka do me kata kolong ka kulan ka bo jisu la kulan heri ka jingyap ka ba ken jaman se ka long ka jingyap ka ba ka jingyap jong ka do chap ken ha ka ba nam dan shu para ba pen em ya ka mat am dan shu para ban pelat em yangi heri ka long kata ka jingyap ka ba bam chikot lada ni kwa panat nang taro ngin om na shu panat para bangai biye hari ke bon ke breyo ke si ke klat ya ka jing shek hai ka ba ak shek ma hari ke shepting ya ka jingyap ka ba on sopen li pa ha ka si ke ba khatu ke jingyap ha ka do para bangai biye ka ba on sa tep no alu jinta ban ka long kum ka ta domen ha ka dan pat ka jimi pat nang ta ka jimi pat ka jo Chris ngin mi pat nang madu ha ka si ka ba khadu ka si ke jing rong no ka jo wala ka do ka layam and ka ban sim ka em hallelujah bagin long kino yo pateng ka jong Chris re ko para bag e chong hau trai ngadan ban ka mau ha ka ni ka sem to ai ba ka ban sim jong phi ba chong ngin kam shifting ya ka jingyap ka ba ka jingyap ka ba ha ka du chak ken ka jingyap jong ka pom la ni shifting ya ka jingyap jong ka pom ngin e ban long kita ke ba ban ka pang ya la de ngin e ban long kita ke ba hosiar ya la de ko ba ni i hang ta ka kitab sam jong ka na ka ba lai phu sao ka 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 sao o to ken rian o phi na ka ba sneo to bon ya ka ba ha ba to leru ya ka para ba ngi bi he tongin ken ria no nakata ka ba sneo ba ngin bot ya ka ba mangin ya le ru ya kata ong ka tin ko jong trai ko ma pio i ru hang to ka shiti shikinong rom jong ka nong ka ba pra habangi pule yang tu ya kata ka gm ka ba kan jam sem ba ya kata ka gm ka ba kan jodo ka gm ka ba kan jam sem ka ka gm ho Chris hallelujah ba ka gm jong ka do ko long kata ka gm ka ba ren ya ka jong rao jong ka pop kata ka jong rao jong ka pop ka ka jing jong kata ka jujang ko para bingai bi e ka long ka khubor nak banta jong i we ke bangen ha ka bangi em ke ni si bangin om long shu kita padang samthia reng long kita ki bet ngor ba ke ba ken de mre ngin ya tempat ya kan ka khat ke ba a para bangi bi e kanang ba ke ba dang sa na ki si kerta jong pi ha ka do phen om em shu ha ka chin ko brai ki breo henry ya ka mon o blai sa ka tien jong trai ka khat ya ngap ye phi khnang ba ha ki badang sa na ka ki si karta jong phi ha ka do pen yen om im shu ha ki jing kwa brai jong ki breu henry ha ka mon ka jong blai ka tien jong trai ha ka ki pe ka khat ka ya khat ye ni sha ka ka jing em jong ka jing pen kalador ka jing em jong ka jing pen thamai ko po o shi shi nang long jong nang ka ba khan a ni e am tu ka khat ka ba a ro o to weapons rim dor phi ya de ba ka ni ka batai re to pen kala dor phi ya de ba udah kwa yang ni ha ka bangin nong kita ke pen janai udah kwa yang ni ha bangin nong kita ke pen snow ha yo play ba ke ba smor ba ke ba back ba ke ba ba
kata kolong ka baktin ke chotrai ka khat yani kom ke ban het au trai Jesu nan ta ka khat ke balai namar ka pol ka balai no ka biang ya ka ban le ya chikwa ke chente ban ya ha ka chule ker ka chikwa brai ka chinkar ni dikya ha ka chia dikya khanwen ha ka chia di bu an ba ka ching mane blai thai ha ka ching mane blai thau basang ha ka ba kiri yo snow ha ka ba kiri ya snow pla kiri ya keren bendro ha ba pem ya pet show lembat ki sha ta ka ju ka pong ka ti ahor ka chile sarang auya ki ban sa ai ka chingken ha uta balak kloy ban bishar ya ki ba em ba ki ba ya nama na ka banta kane khnang ban ya lap ya ka kasbel ha ki ba la yap ro ba an yo bishar yaki shisha ka ba kum ki breu ha ka do henrei ba kin yo em ka ba kum uplei ha ka men sim hero yo try ka chingwa prai chong ka do handi yo pol uli ya to shine ba ki tai ki chingle kre ba ki tai ha ka chingker ni dikian ba ka chingya dikian kenwen ha ka chingya di bu ai ba da ka chingmene blai thau ba san ba ha kili yo snow pla kili ya kren bendo hawa pem ya pet show lembat ki syakata kajuk ka pumti ahor ke chile sarong orya kini ki kam chong ka do ka bala kren hange bon sen ni kren ben ya ki para marjan ni kren ben ya ki nong yalam jam ka balan ni kren ben ya ki para bange ni kren ben ya ki breu ke shakri yo blai ke now kada ka chin kren ben ya ki breu ke chong blai bari ke shakri blai kamam ko pop ka shakai ka utrai wan sabishar mara ka chin bishar ka jung utrai wan sabrat ha ka pung ka ding ka shakai kita ka em ha ka chin ker ek ka ba kren ya ka chin sarong ka chin hangame ba ka chin snow ya de ba kem dan show ya ka chin snow duna ha ki snow yang ya de ba ke bom dan show ka chin bishar ya de ko manang menen ka si ba sao ka nan pan ka now ba ya ka tin ka jung utrai ka ong ko pin yet ya de para panebi ngem dan por de ban yet ya ka jong ka dono ka tin jong utrai ong ko pin yet ya ka dono ba ha ka ni ko por ong open kan ma tongin yet ya ka dono ka changi ha ka ba ham no ngi don ya ka chung ba ka ni hapan pen bet ya ka ham no ngi kom pen mong ni hapan pen bet ya ka ham no ngi kom yat ba ka ni hapan pen bet ya ka lan ki ba em ha ka ching em jong ka ching pelong brau ha ka ching di bu an to pen bet ya ka ta ke ba em ha ka ching em jong ka chi ya khalai to pen bet ya ka ta ke ba em ha ka ching sarong to pen bet ya ka ta ke ching bishni ni hapan pen bet ya ka ta ya ka ching kran ben ni hapan pen bet ya ka ta kanu ka ba ni em ha ka ching em ka pom lang ban pen snow ha yo blai to ni pen bet ya ka ta naman ka ching em jong ka jing em jong ki banet ka dan kam ya ka ching pen bet ha ki por paro par banet ni long ubreo ni long ka preo ngem lang ki preo ka ba piang lot na dong shadam uway uduna la ka jong ching duna uway udan la ka jong ching duna uway udan la ka ching duna hala ka jong ching duna kum ki preu gidan hari hap dem jong ka ching tulak ki ching duna ong upon nge hapan kala ka bomon nge hapan pen bai ka ta mangiro kom kamet ka jong gres ni dana ken ka por ni dan la ka jong ching tulak ki chongi tongin pen bai mangin pen snow hayu blai kisni ki por ke lana hajan kisni ki por ke utrai ula bang rong no ya ka jong ka balang namar balai ni ong konta ha ka khas par ka jong ma thaya si ha ka no ka ba ar sa wong to pin pe tho ya kita ki si par ke ayom bad ha ba ki ding demor ke las dang khilong to tip pa ke yor kalas kala hajan para bani bi e ne ka dong ka phar shi ka bu thi so pre ya ka si jong ka ching
jingrong no ka jong trai haba ka ne ka perthei haba ka ne ka saudong sakon kane ka ta ka emlang ka saan ka bani em kilas dang ya ka ban an em ya ka ka gm ka ban len play ya ka ka gm jo ka jingran play ya ka jingran bang play ya ka ka gm jo ka jingile persha ya ke breo ko shakri o play ba ya ka ban em ya ka ka gm ka ba kwang ban long kita ki ba pen snow ha ba pen hon ya le de da ka jinglong abria da ka ka jinglong noti da ka jinglong ka ba la ban pen snow ha yo play ni i ki ba bon kiri ha ke ni kisni ke la ha em ya ka gm ka bam dan show ka da ka jing shifting play ba mi cry ya ke breo kalong ka basok yaki ban siap da ukuli yaki breu kalong ka basok yaki ban be thong yaki breu kalong ka basok yaki haban ni pek yaki youtube para bang hebi he kalong ka ching shep he but dan show kata ka ban siap ka ban ong nga dan kam yaki ching map na uplay nga dan kam yaki ching pare dan show ba kum kata uba show pek mar dor ban show yale persya ban show ya khon bek persya ban penjat mar kalian tani kalong ka chiem kabaki chat ben rewa ke dikasi ki em kom ta ki ne kilong kita ke jing khilong jong ki ding dobo para bangai ye ba ko ba ka tin ka jong trai ka on ha ba ke jing khilo jumai kilong hai ki kalang ka chat ka pan pau ya ka ka si jong jingwan ka jong trai ka ba ha chan kom ta ka jing khilo jumai ha ba ni i ka jing twa jong ki yen ba ni i ba ka jing khi phalo jong ka juriang number jong ka ka jing khilo jumai ka la cha ni iya kini jingja tapi syakhi kami ke jalan me khaya ke Jesus lawan ya lo yo try but I know you try nam han ni i ba jala ke jini kam shlamat ke jing syakhi ko ma ko we ke ri ka ma ko ma ki we ke step ki ma kem kani ke jala ke ji ka long ka jala ka bra ke khu na ha ba ngai par khat ya la de ba ya ni jo ye ke jala ki wei ba ki ri jong ka perthei ngas no ko ba ublai ula ker kho ker pang ye ke jala ka jumi ba wei na cha uma on ka perkhat ye ka jing ko ka jong trai ba ye jing kha ka jong trai ko ba pen pang she ka jala ka jumi na mar ba ye ba kan dan bon ki ben sem ko ko dan ki ban ken mau yo ublai be em ki dang mane yo ublai be em ho ki ba bon ki long ki no mane ublai thao ba ke la le ye ka ni ka pasniu her ki dang dan bon pat ki briu ro kami itu yo try kita us em ko mo lo kula yo Abraham bat ne ba ka ba ha ke jinja ha ka sadam wang la da dang tang arwat bat ngut ki barang ken mau yang wang an pen kya ya ko sadam para bagi bi ye nge bagi pobon ki breu ki dang dang ki breu ki batwai ki breu ki ba ka ko mo ha ke jala me khaya ji ko na try unang ri kerpang bat unang sumal kerpang kampak shana jang kata ka jinja kaban ong bani kompet lele bani kompet baki wei ke jala yani kisken bat habani kempat ya ka jing shakri ya ublai ha ki wei ke ri ke ma bon ki ri chong perthei ki len blai ke ma bon ki ri chong perthei ki man ne ya ublai thao bat ke da ban bor ro ye ki breu ba ki man ye ublai thao ki da knyak ye ki breu ro ban ben ye ki na ka menta bat kena ban ben phaidin ye ki ben sem ba kena ban mane ye ki blai thao ko jongki berapa ngai bi ye ha ka jang ha ka chi ngi ba shama ma ye kata ha ba ngi par khat chi ki wei ki ri ye dan ka je sosen ye ki ba ngai kresan ba ki sha le ben ba ki sha I ben ba ki da pen bor ye ki ba ki mane blai thao ki da pen bor ye ki ba ki len no yo blai wi shi sha he blai kem shim la ko mo han ta ki yang scam baki yai ne ko magak tien jom chi wai ko ba la kres yang scam chinam baki bala sius pa ki bala sius pa daga ching ai ai yes no tho baki bangai haki wei ki jaka ko ki kristan ke bishisha pra bangai bi ki kristan kalan ki ki kristan ke bishisha kim de kita ki tenang kristan ban ong kum kita ki kristan hakane ke jaka ka chungi ban ya kan do ching e ko baki ki wei ki kan do ching e le se om dan ba ban yang hene ki jinglong kristan jo ki bobon she sien bi kala rong she ka ching e ki da rong shisha met ban na siem pra bangai haba kila siem ni ka senjam ban net ha ublai bi em ki da IT look yala de ki da sacrifice yala de ki da kendo
yala de para pakai biye kum tang haru kum ka syagri ke jong trai ngak hap ya ka met ke jong trai jisu ki badan ha kan ke po to ngin syami kan ke senjam ngin long kita ke ka balang ka yang scam ka balang ka yai ne ka balang ka don ya ka ta jingkut jingmot ban yang wat na hap yang kita ki tmai ke ba jor ba ki ba to ngin yang kan ko para pakai biye la dangim la ban yang ngin om la ban yo ya ke jing rong no la dangim la ban yang hak tu hak ka kaus per ka jong ba thayos jong la nong ba nyau kada khatur ab huai ter ter ong paro te ong hanga trai ban yo la yem habling re tang utao ba le ya ka man ka jong pa ba habling utao ban yo la yem para ba ngi ka tin jong trai ka yai khat ba ka yai khat yang ngi ke ba nget kristan ba ngin snow tho ha ya ka ni tang utao ba le ya ka man ka jong pa ba habling oban yo rong hakata ka yem shom ne hakasngi ka ba khatu para ba ngi bi nganom pen bon ki tien hakani ka por hakani ngadon man pen ken mau ba kum ka ken hon ka jong trai tongin long shisha ka balang ka ba shon sha do man sie mo ko jong trai ka balang shisha ka ba kop ya ka bor ka jong trai ba ka ba ya hakata ka jing pen tmai shwa bangan pen kot hakani ka bor ngen ya pulie bat nga na ka ju kalan nong ka sithi ke ba ar shi pat sithi ke ba ningkong shi patras kalan nong ka basan ngen ya pet pan ngen stang tang na ka du ka khat ka ba san kong ju phi ke samla to kong ha ki ba kham temen re baru thopin ya ko ya ka jin snowet ya ka ban shakri para lakhi na ba ublei uyele persya ya ki ba snow crown sa chi sian ngan pule kung jorong pi ke sama to kongo hadi ba kham temen here baro to pi yakop ya ka jin snore ya ka ban shagri para lakhi na ba ublei ye presha ya ki ba snow crown henry ya ki ba snore u ai ke jing ai e to pin penret ye de na mar kata na mar kata hapo ka kti u ba crowber ka jong ublei ba unyo pen kraw ya pi ha ka ya ka ba be da ka ba bread halong jong u ya ka jin khos lai jong pi ba ro na ba usumar usukher ma u shapang jong pi to phin na adaka to phin ya shamai na ba uta uno yele jong pi u ba usatan kom using ukerhu u yat kelem u da wat knang ya uno ba unyo ngutli ya uta to phenyele persya kiba scam ha ga chinge da ka ba tip ba dang pendep ya kita ke juhi ha ga jing sha shitam ha gi para bange jompi kiba ha ka perthei to uble ka jing ai ba lo ubala khat ya phi sha kata ka bom Syakata ke burang bang cikot cawu ha okres anda bila syak sitam kendia pon mau hiken onda pencanai yapi onda pen scam onda pen shadbon yaro utrai onda pen kubor onda pen shadbon onda pen scam onda pencanai ya kita kiba yaine ha utrai ya kita kiba ya syak sitam bat utrai